Kublai perlok saja biang pok kene ka video jonga. Te hakani ke video bemta kwa panwan ra yapi ya kawai ke cikita bat kata kalong ba ka National People's Party NPP kumbalong menta ka la target bet direct ya u presiden jong ke VP uba aden milar pasai mod kata ha ka elections arajar arbipra ban belim no ya ne u riurang ba ubare unai lam uba ki ba ki it phang kata ngila ban sakhi langba ka jing wan kha jong ki he jong ka seng NPP bat kum ju ru ka jing wan kha jong menteri ramba ka jala kon rat ki sama sha ka thai ka constituency kata Sha Smith bat kata ka constituency nongkrem ka ba ha ba po constituency jong ba aden milar ba saimon ngila banyo iru ba ka sarkar NPP langba uba lambor malngiang u ex MLA MDC jong ganong krem constituency ubala penyesok bat keseng National People's Party kalathe yaki kampen roy yaki skim babunjat syakatika constituency langba uba lambor malngiang bat kanihi kapan isai pa UX MLA udangla banyo skim na ke sarkar jela udangla banyo kita kikam penroy ki developments na ke sarkar jela wala uladai u ex MLA uklim long MLA MDC shu mentag kanti hanrai kane ke jingle jong sarkar NPP ka sarkar MDA da ka bathe ki kampen roy ban penbi yo pat ba jong ka te constituency kane ke jingle jong ki kalong bit ba ka don ka ek asian det bat kata kalong ba ki target bit direct ya u presiden jong ko VP uba aden melar basai mod ubadai u MD ubadai u MLA ba manta jong ka te ka constituency bat da ka jing yo ban target da ka jing yo ban pelim no yaw te u riurang ba u resort barat ba jong ka VP yo let's say ka party VP kan telot hakine ki snem ki banwan kamtam haswa ka elections jong snem archar arpra bat kata phila ban sakhi ka jing wan kha jong ki he nong ilam jong ka seng NPP ka jing wan ra ki kampen roy bat ka jing wan yu kajat sha ka te ka constituency sha ki wei ki constituency phim ju kham da yo e than ya ki te ki nong ilam lane ya o chief minister ke jala ba unwan hiar kha handrai light no tang ha ka te ka constituency bat ka ne hi ka pan isai ba ka NPP kala target bet thik ya te ru rang ba ban yo pelim no haw archar arpra langba ulam bor malngiang ubadai XMLA XMDC jong ka te ka constituency bat hang ne kami kawai ke jingli ba balai UMLA ubalong u local MLA bamenta yo shu ya kita ki scheme la ne ki development na ka sarkar like no tang kita ki scheme ki ba ka sarkar ka ai ha ka shisnem balai pat uneu XMLA XMDC ubala rung sha ka seng NPP uyo bit pup pep ya kita ki scheme banwan ra sha po ki constituency bat skoi ru ka jingli ka bami ba balai hakikam lani kita ki jingtai ki paper hapok katai ke constituency balai hakapor bapli kim khot ya UMLA jong katai ke constituency bandon lang balai ki khot ban da u XMDC XMLA jong katai constituency kanai hi ka penisai ba kadon ka ai shalandet bat kadon ka ai ka plan ka pakila plan lupa ban pengkre ban penbi ki pat ba bakin ngop ha kini ki kam development lani kita ki chingwan hiar jong u CM lani jong kita ki he NPP sakati constituency bat kani hi kadai ka buitpo ban penbi yaw pat ba bat ban pengop yaw pat ba khadang ba ha ka shwa ki election MLA arjar arpra ki pat ba kin ngop kin bi lamba ki development ba kin ino yaw ba aden lani kin perem kput yaw ba aden bat kin penjob yaw tai u XMDC XMLA jong kanong krem constituency lamba ka jing sha penbi da kita ki kampen roy bat ka jing wan yu kjat jong kita ki hek han jong ka sarkar Meghalaya saya bicar himapi bat saya aya ki jubab jong pi hato kani ka jing kren jong a ka dai na em sa aya ki jubab jong pi bat ya ki jing penpau ba per jong pi lamba ki comment sections kublai